Yaroi Troy, Hallelujah. Golong kpa, golong kami. Go ki kun samla kan tebat shenra. Haga ka por ba menta. Ngadon ban ong ipi. Ngadon ban pensnyau ipi. Ngadon ban yathu ipi. Kadon ka jingkan tu. Ka jong umun sim bakoi ublai. Haga do no jaka. Kadon ka jing pasiao. Ka jong umun sim bakoi ublai. Haga do no jaka. Ya ka bangan yo ban yeng. Ban yathu. Ban ong. Ban pensnyau. Hapdeng jong pi. Paro jong ka ka por. Ka ba mentah. Bakalong kum ni. Kawan ka jingkan tu. Bakalong kum ni. Kawan ka jing pasiao. Haga do no jaka. Ong kum ni. Umen sim jong utrai. To sumar bha kolong kpa. To sumar bha kolong kami. To sumar bha. Ko kun samla. Ken tebat shenra. Hau no benai di somba. Kumta kawan ke jingkan tu. Kumta kawan ke jing pasiao. Haga do no janga. Ban ong hapedeng jong pi. Ban yathu ipi. Ban pensnyau hapedeng jong pi. Sumar bha yala ka jong ka GM. Sumar bha yala ka jong ka GM. Hau no benai di somba. Ko kilong kpa. Ko kilong kami. Ko ki kun samla. Ken tebat shenra. Pidei ki besuspa jong belai. Kilong ki be i ki jong try. Uneu benai be di sombar. Kabangi baro ki breu. Ki yo syuti. Bat ni i kalong ki jing snyo ba jong ka perthai ro. Ki ba bun ki ba jelai. Lada ki yo lat ban riam. Ya kilong kapa. Ya kilong kemiru. Bat ki kun samla. Haka jing snyo ba perthai. Hallelujah. The sumar bha kolong kapa. Sumar bha kolong kami. Sumar bha ko ikun samlakan tebat shenra. Kalong kum kata ka aga jing maham ka jong mensim jong belai. Ni lene pi ikun Kristan. Kam de yangi, kam long yangi. Bagin im ka jing snyo ba perthai. Bagin enjoy. Haki ki jing snyo ba jong ka perthai. Bangim de ban syak riam. Ngim de ban syangat. Haka jar jong syaitan. Kibriu. How no benai di sembah. Kilek shalom. Habagi poi shalom. Ya dikian. Iim snyo ba perthai. Ipenjat yala ka jong ka jing. Kim snyo thu bau syaitan open jat ya ka jing jong ki. Ka GM ka ba koridor ka susya pay. Ka GM ka ba ramdor ka ba susya pay. Rachak sensyat. Hosim jang ka jingdom. Hosim jang ka pop. Hosim jang ka dujang. Hosim jang ka jingjot. Punya udeu tau soitan. Syong thai. Man thai. Uyat syarom syaneng. Kurhu ko musing. Ada uyuk lat. Ungut teli. Upenjot. Om tang upenjot. Upenyap. Ko ki ba ik jong belai. Ko ki ba suspa ki jong try. Kane ka wei nga ong ipi. Nado kilong kapa hado kilong keme ki khun samla kan te bat chekrang nga ong ipi. Ka Bible ka ktin jong belai. Kam syam khang ipi ban lek shalom. Kam syam khang ipi ban lek pangan Henry lada pi lek pangan yelade lek snyobai yelade shalom ra ai ka Bible ra ai ka ktin jong belai bu hado not jong pi bu aman sim jong pi bu jingmut kena kawan on dengan apoi syolum ubam pangan
ngan pulih ke ketin jong belai ngan puson ke ketin jong belai bat ngan duai ro bu hadonut jong pi kum ta bu amen sim jong pi kum ta bu jingmut kum ta on nga poi shalom ngan pulih ke ketin jong belai ngan puson ke ketin jong trai bat ngan duai ro ngan rung ro syakata ka twai jong belai ka twai jong men sim kot ngan lai ro ban ya shambar trai ha kata ka jinga shamba tiang bat oblai na ong ye pi balai ba men sim jong trai kun tui ka donot jong ah bat upasiao ke men sim jong ah upan ki inga ban yeng ban ya thu ban ong ban persniao pedeng jong pi namar hau nu benai di somba ki babun ki breu ki sniao lai loi ban babun ki breu habaki yo syuti ki shim kabu ba ki shim kabu ban lek shane shatai ki le auria ki yat auria ko ki khun samla sumar ba ong men sim jong trai sumar ba ko khun samla wat pen sep ke jilong samla jong pi wat pen jot ke jilong samla jong pi haki ke bas new jong ka perthai ken mau pilong ki ba koridor pilong ki ba remdor ublai ke fi pi de bandon kata ka bor halor haladi ban ken riak na ka bas new ban thadiap na ka bas new ban ken dia na ken ja bas new ko ki khon samla ublai sham khang ye fi ban ye kemen ban ye shat kemen aka jilong samla jong fi henry kanu pile to kemen hau try to shat kemen hau try to le kemen hau try to le na ka banta ban pendon borom yau blai hallelujah yero itra kham tam lele ha kene ka life way kare na ong ni pi ke babun ke bangi i na du ke long kparu hadu ke long kemi ke kun samla ngi ni ka long ba ada snyau sun ai na snyau sun ai ki men sim ki bakodor ki sangat te haka jing riam jong soitan bat haka jan ka jing ki im kita ke jing em badi babam bakhalai bat ikam auria ikam snow baha perthai ki men sim ki bakodor ki men sim ki baremdor uniu nong penjot u aphap hagane ka por nga ong ye pi kat ki biyo snyau kat ki ba shach ko wat pen snyau si yo belai wat rengkang yo belai wat pen mong yo belai yalak persya u soitan yalak persya ka pom go ken dia na ka basneu wat kata ai ka basneu wat kata ai ka pom hallelujah Roy try hallelujah kum ki khun Kristan kum ki khun besus pa jong blai kum ki bangai ki jong try ni de ban shep ting yo blai ka jing shep ting yo try long ban shio ni ke basneu ka jing shep ting yo try ban kendia na ke basneu ban phadiap na ka pop ka jing shep ting yo try ban ilek persya yo soitan kajing syap ting yo try ban im kata kajing em kalanti ke babha kalanti ke jong belai ban ya kata kalanti ban pensnyau bha yo try ban im de kajing em ban ya ro ban pendan brom yo try Jesus Christ ban pen pau kajing krau kajing ban pen ya i kajing bha kajing ban pen i ban pen pau kajing isnai kajing
ban benar ki wai pat jika jing pedem ke joko ken mau kene kawan ada non jangan kene kawan ke jing kan tua mensim jangan mau mensim jang trai bukan tu upasiao bangan yang ni kapor ban ya ong lem ban ya thu lem ban pensiao lem apa deng jong pi lada pi pedia pengen pulia pering pi ketien jong trai ka angkum ni ka siu pol apostol sikinong rom khat ar kelenong dekhot ke baar bat tu wat penserim rengkat ila de bat kene ke perthai hade tu pen kelat durno ila de keng da ka jing pen thamai ke jing mot jong pi kenang ba pin yo tiep ke ba bat ke ba kumno ba kalong ba kamon ke jong ublai ke ba bat ke ba pen snyo ba bat ke ba janai de wat penserim ila de ringkat bat kene ke perthai kijing snyo ba ke jong ka kijing jaklia ke jong ka kijing snew ke jong ka kijing kala ke jong ka kijing sukor ke jong ka kabam hok kene ke perthai wat penserim ni barok sekatu yo lese pim hakum kata ka jingyam to pen keladur no yela de that how to my kijing mot jong pi kijing perkhat jong pi dawat e kamon jong belai da tip kumno kamon ke jong belai ban pen snyo bahayo belai ban pen snyo bahayo belai pitip na ke jing snyo hakamat jong belai kalong ke jing ijli ye ke boleh melak ban syah piwat i ke pertai lamne ke badan naka la daunu no ba i ke pertai ke jing e kupang ke kan riak no tene u wat i kijing skopha ke pertai wat i kijing thala jeng ke pertai kijing bam hok ke juga kijing syukor ke juga kijing snew ke juga kan riak na kine kan dia na kine baro wat ai bon job me ke ba snew hare to job me ke ba snew bat ke babha wat kta wat mat wat tabasyo kom gi kon kristan ya ke ba snew Jacob sau dekat besau bang. Pergi berkelim atau pium tiap. Berkata ke jingalok berkata ke pertai. Kalau ke jing syun yo belai. Pada unu nuru umon ban long ulok jong ke pertai. Upen long ila di ubah syun yo belai. Pisngau dai nam. Baga jing em jong pi kan long persya yo belai. Pisngau dai nam baga jing em jong pi. Wa persya yo belai. Pisngau dai nam baga jing em jong pi kan long kata ke jing syun yo belai. Pisngau dai nam. Pipim siau tu ila de. Kita ki jinglek ke jong pi. Kita ki jinglek, kita ki kam. Kalau ngwa pen kelan nong syun yo belai. Pipim tiap atau pim tiap. Unu balong. Unu bamon. Ban long ulok jong ke pertai. Upen long ila de. Utau ba syun yo trai. Ba syun yo belai. Ko ki kon jong trai. Ko ki kon Kristan. Kau ikut bersus pak jom belai. Naduk kilong kepa. Sumar bah. Hau no benai di sopa. Haduk kilong kami. Sumar bah. Hau no benai di sopa. Haduk ikon samla kan tebat syenranga ong yepi. Sumar bah. Hau no benai di somba. Ia kebawan no mensim try. Bukan tu ke dok not jengah. Upasiau ke mensim jengah. Ban ong ha pedeng jong pi. Hagan ke por ba mentah. Nama rusuitan. U ap thap ba. U riam la dau yo lan. Pin syangat. Haga jing riam jong suitan. Haga jar ka jong. Un penjot e ka jing em jong pi. Om de tong penjot yo peniam. Sengoma syarkai. Lalu pisangnya agak riak agak jing riam jong suitan agak jar jong suitan lada takut mensim ke jing em jong pi ke bama kalong ba ana poi seladet jok kila a ka dujok te kala ap kata kalong ba sengau syarkai na ba pim tip ke jing em jong pi ke ai ke banjia ke balai nyem tip ke ai ke banjia ke balai pipim tip ila de ke ai ke banjia balai
Nele kadau. Ka jing jong. Ka jing jong pi kalong ka kordor ka remdor. De ban ya kalanti ka hok ka jing shisha ka jong utrai Jesus Christ. Kile kono to le ban pedon borom utrai. Ban krau yo Jesus. Ya ro yo Jesus. Ban benai ka jing bah ka jong. Bertai ka jing snai ka jong. Ya thu ka jing penem jong. Syaki waipan. Pilai shalom ra ika Bible. Boy shalom mulai ketin jong belai. Busani ketin jong utrai. Dendam ka jing dua. Bu ka jing dua. Syam bado belai. Ken mau kum ta. Abalai shalom. Dere ban lekum kita. Ki khon jong usim jang ka jing dong. Pilong ki Kristan. Habalai lek bado belai. Ya bado belai. Ken mau ko ki bi ki jong trai. Ublai tu je fi. Ublai sumare pi. Ublai keru dai pi. Dekene kalong kebawan ada not jangan ban persngau preng pi. Sumar bah. Hau no benai di somba. Kiar na ki singau bah perthai. Kiar na ke basneu. Kiar na ke bathala. Kiar na ki ai ke jing ijili ke perthai. Kiar na ki bam hok ki jongka. Kiar na ki jing syukur ki jongka. Imbad oblai. Ya ini hau oblai. Ya ibad oblai. Oblen ker khoi fi. Oblen ker khoi marolang ne ka por ba mentah. Ngan duai mentah jopi. To ini duai. Try jisu. Yarap ikilong kapa, kilong kami ki khon samla kan te bar chenrang ki hap ki baren. Biok sngiak ba shashkor. Hagane ke por ba mentah atrai. Sumar ki ne banai disombar. Ablai bege. Bakin light ko try ne ka jing riam jaga perthai. Bat ni jing sneu ke jongka. Bat jing sneu bah ke jongka. Try jisu be to dai ki khon jongka. Loring kat bat ki ko try. Ya duai ko jisu be jongka. Kindan ka jing ka ke jongme. Aga jing sumar ke jongme able. Ngai ni osio ne jing duai jongme. Na me able ni pan ni paro. Kerteng me jisu hala kertaru de. Amen. Amen. Yaroi try. Ublen ker kui fi. Ublen se ker ku. Ingi baro lang ni ka por ba mentah. Na mentah ka boram ka jong try. Amen.